Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyambak penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Kijing penkret nak bentak election syuka yeng dorbar tawaan jong ke Khasi Hills Autonomous District Council but Jainti Hills Autonomous District Council keban long hakat pawai truk rempang aratar pausan kilaya cacan. Kiseng san hima sima kila se yala ki Kyrteng kiban aireng kumjur ki Kyrteng kila penmena kila syut penap yala ki wat kisuam kila sedang ban krok ban kering yaki pat ba. Ki buat berpenyak ya ganik election ru kila bun kam ban pet ban kmi bin pa bin kenam bakan omdon kenu ke jing thut jing duna lani ke jing bambiang hang ni hang tai. Hakar penyo trik ukala lengkot on spin menai ke final electoral roll ke ban long ru hakas ngis dang ban Thep yaki nomination paper jong ki Kyrteng. Kesngi bakhat du pergi Kyrteng kinla ban Thep Kyrteng kedaya ka lai trik urampang arajar pausan hak ba on spin long ru yak scrutiny. Kesngi pen menai yak result kan long hakar pusau trik urampang arajar pausan. Ubak Roni Waklang, Additional DC in charge election East Khasi Hills District, Udan Kumni Bandong. Niyo ya kani kalat hak bangin ya keren menyamir jengmon. Mereka juga kapor ban ai ke jing Thep chiki pat ba hak bedi ba jing pen kre nak benta ka Khasi Hills Autonomous District Council election. Hak bedi ba kani ka election nak liang jong ka office ke jungi ka jing pen kre la ya chat nado ki polling station hado ki electoral roll. But kiwe pat ki jing pen kre hak bedi hibat ka election. Humba Julai hi la kade ya ka MP ka MLA dan ka Autonomous District Council ro kumjo. Min hakani ka khatlai tarik midang sudah publish ya ka draft electoral roll jong barok ki constituency bah po ka East Khasi Hills District barok ki long Khatsandli constituency po East Khasi Hills District but po Sora Civil Subdivision ka bamut barok Khatnyoli constituency. Ni dang sudah sam ya ki electoral roll Shah ki sengsan partai berper but agak khatlai tarik ila penlong ke jingalang ro rungkap ki sengsan partai berper po ni ka office ke jungi hi ka bangila ai ke electoral roll syaki but ngila kerpa ro yaki ba lengba jongki kumki sengsan partai bagin pentep syaki pat ba baya ke electoral roll jongka ki HDC ngila ada publish but kade ka draft publication ke bamut empat day ka final roll ya ka final roll min publish haka arpunyo tarik jong u menai Januari arjar arpusan kabede ro kesni haka basdang ban Thep yaki nomination papers daki candidates ki berper jo ki seng ki berper pat kitor kabede ki independent hangi ngakwa ban pensyai kalong kumni ka electoral roll hi ni nakabenta ka MP but MLA elections ka electoral roll kade hi bopet da ka Election Commission of India andre haka bide bat ka Autonomous District Council ya ka electoral roll hi la pen kre nang ba ka jing betha jong ka District Council Affairs Department ka electoral roll jong ka KHDC ka ya pher na ka electoral roll ha be day bat ka MLA MP elections namba kumba phitim hagani ka jilla ka jungi bat hagani ka Autonomous District Council ka Khasi Hills bat Jainti Hills di tang ki riulom ki bala ban Thep ka vote ka jongki te ha ka be day bat ka ni nga kentu lang ba jong ka chan ka jongphi ya ki pat ba jong barok khat nyurli ki constituency ki baha po ka East Khasi Hills District bakini ban shim khia bakin len Shah ki office block but umjur hang ni ha office HDC office ban pet ba ki donne kim donne ka Kyrteng jongki ha po ka electoral roll lada pipik ba ya ka epic card ka jongphi ro pinlam ba ha ka to ka epic card la kran shai tang namar ba pidon ka epic kam shimmun ba ka Kyrteng jongphi ka la don lupa po ka electoral roll kadika kamram jungi kum kinong Thep vote bangin shim khia number kadika kam ga kentang ha bangi jet ya kita ki nong thau an la kadika District Council lani ha kay yeng dorba thau an jong ka jala lani wat ha po ka parliament ro unjo te ni kentu lamba jong ka chan jong phi ba phin soba ban wan na ba ka por ka long ka ba lengkot no manado khat lai tarik hado ar tarik la Shah bakin wan bakin Thep thamai ki Kyrteng lani ban kenria ya ka vote ka jongki lada kila search ki wei pat ki jaka lani ban wengi ki Kyrteng jongki bala khlat not lani ki bam don show lani ki bala le pat ki wei pat ki benta jong ka jilla lani shabar ka jilla ro kumjo tilada ki ot ha ka
sngi Thep vote ba kimdon ka Kyrteng ka jongki ni batai Shah yeki ba di ka kamram jongki ba kin mon pek la ka Kyrteng jongki ka don na kamdon po electoral roll te ka jingba clear kam de show jong ka ni ka office ka jingba clear ka de jong we pe we inong Thep vote nambar ngila ai ka ni ka lan bakin wan bakin khmi pan pek la ka Kyrteng jongki ka don na kamdon po electoral roll la da kamdon ki form kila don lupa ka don ka form 6 form 7 but form 8 ka form 6 ka di ban Thep thamai ka form 7 long man weng no ki Kyrteng but ka form 8 but ka long ha bay day but ki kumaki ong kitin nong we ka entries la da bakla la ban bakla Kyrteng pa ni la ban bakla ka Kyrteng jong u breu la ni ka breu ka ba don hapo ka electoral roll te kataru ki la ban le te hang ni nga kwa ban pensyai biang ma kwa ban ban biang ba ka electoral roll jong ka MLA but MP kaya per bak labak na ka electoral roll jong ka district council ni don la ka jong ka electoral roll na ka district council but ki don la ki jong ki ain ki rules ka ba ni hab ban bot renti aka bide bat ka district council affairs te hang ni ki di ban wan khnang shagani ka office but umjuro ki block office ban wan pek aka Kyrteng jong ki ka don na kam don bala da kam don ro kadon ka por hadu ka arpo artarik bakin pinbet ikini khnang ba kanum don kanu anu ka jingthot aka sngi ka bakili Thep vote pan ong ba ka Kyrteng jongki kam dan hapo ka electoral roll ho ka ha ka bedi bat kani nga kwa pensyai ka long dokum ni shubo ubreu ubadon ya ka epic ha mairang ka ba hapo ka Eastern West Khasi district ka badehi hapo ka KHDC lada wansa no shkiwi ni kishnong hapo ka East Khasi district tikadi ka kamram jong u ba unra ya ka Kyrteng ga jong u sya kata ka jaka ba mu usa khnang ba unum do hagasngi ka ba Thep vote tikata ka long ba don kam namangi Shah bakin ra ki Kyrteng ka ba de hapo ai jong ka pot usam jong ka jilla ka jongi lada ka di Jante Hills lani ka Khasi Hills Autonomous District Council compare kila ban ra ki Kyrteng ki jongki na ko we ka jaka ko we pat denrai ki haban penchisha bagi de ginong song song jong ka to ka jaka berkata ki haban penchisha hidaki borsnong bagi de basa ha ka to ka jaka tikhnang ba kanum bakla nambayo ki don ki bamot ba ka Kyrteng jongki ka don ha ko we ka jaka ki la ban le Thep vote ko we pat ka jaka ki num la man le umta nambangi ya bit thekat kum ka electoral roll kum ba ka don ka Kyrteng ka jongpi ha kata ka polling station jong kata ka constituency la Shah IP ban Thep ha kata hi ka polling station jong kata hi ka constituency ho ka period of filing claims and objections kadinaro hatlai tarik u January hadu arpo tarik January hadin ba ngila adap yo lut iki forms baro haka arpo saw tarik pat ngishong bishar kumki electoral registration officers jong baro khat nyur ligi constituency digi senior officers ki bade ki electoral registration officers ni bishar iki forms ke jongki la ki kwa man include ne ban weng le ne ba ki kwa bakin penkenra ika Kyrteng ka jongki na ko we ka jaka she ko we pat halor ki nongrem baki penshisha baki aka ka baki ai leng ba jong ka tu ka form lada ngi sngo baka biang na dong shedong ni penrong ka Kyrteng po ka electoral roll lada ngi lamp baki don ki jingduna hang ni hang tai ni khot iki ha kata tarik arpu saw tarik lada ki la ban penbiang ki sabut ki sakhi ki bajanai ni penrong ka Kyrteng ka jongki la ni weng ka Kyrteng ka jongki balada kimbiang ki sabut ki jongki lani ki sakhi ki jongki lani ki kot ki sla ki jongki te nakaliang jongi ro nim pediang yaka application ka jongki hadu menta ngila ya chat bagi jimpun kre na ka bentari elections ngila sedang ban requisition ki kali ke ban sependon kam bagi polling officers hagas ni Thep vote te kindon ki polling stations ki ban mi haka khat handai tarik haki jaka ki bakam jengai ki bam kham long Thep ke ba kham jenjar ban poi kindon pat ki babon hi kin mi ha ka arpo tarik bakin let lupa sila ki jong ki polling station ban pen krea ha ka arpo we tarik pan ka long ka sngi Thep vote te ngila penbiang dong shedong ki kali ngila penbiang ro ya ki jingdon kam jong ki polling officials kum hapo ki polling station kata ka assured minimum facilities bakan don ka umbam umdi kan don ka boarding but ka kom Thep vote kan long ka bajanai ka bayat renti ka bayat bed ngilada don ki jingalang bat ki pulit ro umjo hakaba la batha na ka office ki bakin assess ki no ki polling station ki balong vulnerable dan ni ki bala ban mi ki jing kaja ki jing kulmar bat kumta ter bat kani kalong dynamic kum ki ong tin nong way na bakat banang jan ki sni jong ki election le se ki la ban mi ki polling stations ki bala ban don ki jing hang ni hang tai la ni ki jing huri hura Ringi kami lentihi namar baka jing pun kre jungi kala along kabaya chat bak barok kan yong kabaya baik kabaya renti
Bat ngi kenturu ki pat ba bakin mi haka arpwe tarik haka ban pendap laka hok ajungki banjit iki long nikmat syaka Autonomous District Council jongka ki HDC bat kumjuro syaka JHDC nga syukwa ruben batai hapi menta bagi nong Thep vote hapo ka East Khasi Hills District ba kun thop lang ka sora civil subdivision ki shendrang kilong arlak sa phot hajar khandai spa sanpu khandai ki kanthai kilong arlak new phuwe hajar arpulai transgender lai but ki nong Thep vote baro ki long sanlang khatwe hajar khandai spa prapusan kani kanang de ka draft te haka arpunyo tarik pat in IAP pat ya ka final electoral roll kat nungut ki badai ki nong Thep vote apo kani ka khat yu ki constituency ki baha apo ka East Khasi Hills District sachi sin nagalyang jong ka office jong ka deputy commissioner jong ka East Khasi Hills District but kumjur na ki returning officers ki assistant returning officers ni banjur but ni betha but ni kerpat ru ha ka jo kapor ye ki pat nong chong chnong jong barok khat nyut li ki constituency Autonomous District Council apo ka East Khasi Hills District ba pin sngob ha ban ni jungo sha office jong ka deputy commissioner but kumjuro shi ki block office ki CNRD block ki badon hapo ka East Khasi Hills District ban lit pet la ki Kyrteng ki jongpi ki don ne kim don hapo ka electoral roll lada kam don ro sngoba ban pendap ka form 6 ya ka form nila ai sha man ki block bat ka don ro hapo ka DC office pendap marmar ra lupa ki kot ki badon kam kum ka certificate na ka dor bar snong ban penci sha ba pidi nong chong snong ka age proof ka tar ko belong ka badon kam ba phila dap khat pras nam chaneng but kinu ki kot ki sla ki ba phikwa ban ai ban peni kum ki sabot ki sakhi ba ka claim ka jongpi ban penrom ki Kyrteng jongpi ka electoral roll ka long ka bacanai bat ka babiang dada phikwa ban weng ki Kyrteng ki jongpi ro let's say namar ba don bala khlat leni don ki bala li search ki pat ki jaka ka don ka form 7 ba phin le ekata pendap ye ka form 7 but lada ngila yo ki sakhi ki babiang ba kita ki brio kim sa show leni kila khlat no nginweng no ka Kyrteng jongki na ka electoral roll balada don ki jing bakla haba pi wan pit ya ka Kyrteng ka jongpi po electoral roll kala bande ka jaj kala bande ka Kyrteng kala bande ka Kyrteng imei pa lani ukurim bat kumta ter lani wat ka kerta ro dia kata ro ngila man penbet ndre pi hap ban ra pat iki sakhi ki bajanai kum ki kot isla ki bajanai ban penchisha ba kita ki jing bakla la ban penbet lem baju kita ki kon tika por kalong bethmen kadi hadu arpo arterik tingi banjur bat ni kentu jur bat ni da kerpat jur hero iki pat ba nong chong snong ki bala don ye ka epic wat pat ki bampat don ro bakin wan sekman wan pet ka Kyrteng ka jongki ka don ka don po ka electoral roll khnang ba kanung mi ka no ka jing bam su tho jing mon ani ka jing kulmar jing mon ka sing Thep vote ban ong ba ka Kyrteng jonga ka don namar ba kumbala ong nadu basdang nga ban biang kadi ka kamram jungi simen ka fundamental duty kumba ki ong tin nong way ban pet ka Kyrteng ka jungi ka don ka don po electoral roll balada kam don ro ka don ka lenti kumno ban penrong pat ka po ka electoral roll